Kibasalya yang kajingkren gitu apso Paul. Nama apso Paul ukren yang kajing sisa open back yang baduna. Ki keren persya yang kajingnya lap kajung Paul. Bat ki ong ya tu pen sisa hangi. Lada ukris ulah keren hami. Nama bagi snow salya ya ke apso Paul uju hikai uju rejiano yano. Lada kila bakla open back. Namar uapso pol haba uswan hakorin usyam bakabalang kadon hapedeng kajing yale markeliam kadon hapedeng jo kajing orpat barba ukren ya kajing sisa sebang kris kisalia barki persang manwo dong uapso pol belong lada ukris ula keren hami pensisa ya kata ba ukris ula keren hami ya kata kubur kata kadai kadau kaba penong uapso pol belong yepi. Bakani kajing kentu kejap sopol kalong. Kwa yaki baki nong ki beriu ke belasak kentat no. Kajing kentu kejap sopol kalong. Kwa yaki baki nong tangki Khristan. Ki balai si Khristan kanam. Soitan kakam. Kaba uap sopol ukwa yaki ban penti kena. Ba u belai nong kentat no yaki nanduk nang ina prote. Kwa bagi nong ki Khristan kau boleh nadu nang perthai ulah kentat yaki. Kwa bala kumno habaki lang ki Khristan kini sem buat uci su Kris hakatakan dia kabak hadu bo Kris umat. Bo apsopol udon kajing snow kya yaki bangai ki badan ha korin. Kwa yaki kwa ban ino yaki hakajing bom kokmu. Kwa yaki bakin du no ya kajing kerku ka jong ublay. Kum ta ukhot bakin niat ya ladi. Bakin penti kena ya ladi. Bakata kajing nget ka baki kam kalong kajing nget ka basisa. Bakan ni kajing keren ka jong apsopol ki para bit. Ka khot yang nga pada piru akabakum ka digapor. Let's sing habrapi ngelong ki Khristan mas bun sedang. Let's sing ngabrapi ngelong ki Khristan ki banyakit ya kakam ka jong blai. Let's sing ngabrapi ngelong ki Khristan ki longing Khristan. Ngila sim bentai ka babun ka jing yaseng. Let's sing him don ya ka jinget ka basisa. Pila benong pastor kumno ngan penti kena hakano ka dur ngan singol thuk bangan don ni kata ka jinget basisa. La se hapol ka jong ka presbytery ngelamat sibun ka jinget kendu. La se ngelam ki Khristan ki bayale persya. La se ngelam ki Khristan ki ba petno la ka jong ka balang. La se ngelam ki Khristan ka baju ka dau ya ka jing tuna jong ki wei. La se ngelam ki Khristan ki ba tang ka kerteng halangim buram ya ka sngi ka jong ublay. Kaya ka bangidan kamban yet ka bakum ka ni ka por kum ki para bumi. Ngaku haban ka daw ya nga bari ka ni mat kato ka ni ka banta ki ka banta. Lada nga pingilong ki Khristan ka basisa. Ni de banong ki isi na ya ka pop. Lada nga pingilong ki Khristan ka basisa nga ban isi ya ka pop. Ka pop kam day. Kabanga pingir ngay beteng ya kabangile. Laring yalang ki Khristan ki basisa. Ni deban ya ka jingkut. Laring yalang ki Khristan ki basisa. Ya deban ka jingduai. Hari kini baro kam simna don haka jinglong jing jo ki Khristan ki barang korin. Haka bakam simna isi ya ka pop. Kem simla ya ke jingkut, kem simla duai, kem simla minat ban pulih ka Kristin ka jong blai. Bat kem simla yadru ha ka jing snoret. Ublai ukhat ke ngabre piki para bang bi ka bakum ka digapor. Tungin yet yala ka jong ka jingim. Ngilong ne ha ka jinget asisa. Nama ka jinget ka basisa. Kaya ka jinget ka basnot na banyak selot bat ukris bat kebalang. Ki para bangi bi
ladanga berpingal don ka jinget ka sisa ni puram ne em ya kasni ublai ni kan mau ne em banwan sa ka jinga slok lang ha ka yinga bekentang ni ya da si ha kasni ublai ni sim ya ki jan sikung bat ni let sawa ban let sajat kata ka demo ka jinget ka sisa ni ya da si ha bariu ka baji arsin ha bariu ka baji arsin kre banyalam ki kun iti shalom sawa sehi kali lepanet sat kali hatu ka demo ka jinget ka sisa ni don ne em ka jinga slok ban uci su Kris laring la don ka jinget ka sisa hatu ki wei ki yo in em yang abre pi ki wei ki om ne em yang api pangilayat ha ka jing shai om su a ka jing dum kiwe kiyo i ne em yang ala si kiwe ki dang yo i banga berpi ngidang lek ki kam thok ki kam sukor ngidang ki Khristan